Kesngi utrai kaba kerpang kabangi khot ka Pentecost Sunday kabangi rekhi ban kan mau ya ka jingwan hiar umensim bakoj na beneng sakane ka perthai ngi kan mau biang-biang na ka ktien ka jongblai haswa bau jisu un lej no na kane ka perthai uladab ya thu ya kisunran jongo wong dangala poi sabeneng ngan pha yo mensim bakoj sakane ka perthai bat hadin ka jingmi pat ka jongu bat habaula kiu no sabeneng ula don habeneng hadin chi peusngi ujisu pha yo mensim bakoj sakane ka perthai hakane ka sngi Pentecost ka bamut ka sngi ka ba san peu hadin ka jing khawai niam ka jing lai chong ki ju badai hakane ka sngi ki prabangai ki perlok la khaya ka balang ha Jerusalem ka baki dekhot ki don chispa ar peu ngut ki badang rit ke badang lung ha ka tu kopor ha ka testament ka barim umensim bakoj umpat wan sakane ka perthai kumta ka jing pendap da umensim bakoj kamlong ya barok ki breu Henry kalong tang ya ki katu kan nengot ki breu ki badon ka jingkit kli bat ki badon ka mission ka bau play u khot ujit ya ki kum ki sim ki lengdo ki nong ya thu lapa bat ki nong bisa ki de kita bat ya ki breu la khot kum ki bala pensle jong utrai Pipait nangkong Samuel kan riu khat lai ar chronicle ar pusau lai peu Ezekiel lai khat ar khat sau nong bishar lai khandai si peu bat khat sau khat khandai ka dekon haka testament ka bathmai pan habau mensim bakoj ulawan haka sngi Pentecost upendap ya baro ki apostol bat baro ki bangej ki badon haka to por chispa ar peu ngut badai nadu kata kapor bat hadu menta umensim bakoj upendap ya ki breu ki bangej yau jisu pediang ha ka donot ki bala kela ka bamut na ki pop ki jongki kajing pendap dau mensim bakoj kajia kamjia tang sisin ngamut banong rei ka yai jia kum kanuksa hakas ngi Pentecost la pendap ya gitu kispa ar peungut da umensim bakoj ka ktinu blai ka yathu biang ki kam sau pra sau lai phwe riu lai nhau san pusan khandai khat nhau khat we ar pusau khat lai khandai bat san pheu ar ka yathu bala pendap biang ya ki apostol bat ya ki bangej haki jaka ki baper bat haki jingjia ki baper nang tapat upol ukentu ya ki bangej banlong ki bala dap dau mensim bakoj Ephesus san khat pra bat hang ne ngiyoi pi umensim bakoj ka wei deu le kalong uson sap ya ki prabangej ha baki ngej pliang Jisu nang tau pen baptis ya ki ka jing son sap bat ka jing baptis ka jia tang chisin ha ka por ki breu ki long Kristan bat kanom repeat you dan rei ka jing pendap ka yai jia kat kum ka jing don kam kata kalong ka badon kam ka bangi dei ban sneu thu bat ka ktin dap hang ni kamot senchar leni hak ktin nong wei ki ong control te habangi dap do mensim bakoj u senchar ya ka jingim jonga jongpi u control ya ka man ka sngi Monday hadu Sunday ngidei ban kan mauru ki prabangej ba umensim bakoj umdeu kunjabor ayu reu deu blai badru udai u person u balai ha ka jinglong blai badu yarangkat badu blai ha ka bor ha ka buram ha ki liang baro bad ngioi ha ka Bible nadu ka testament ka berim hadu ka betmai ka pensisa ya kata kidon sibon ki jingmi habangi dap dau mensim bakoj dan rei ngamla ban jerlut ya kita kan sim ya ka pon rei ngan sim tang ka wei bat kawai kalong uso umensim bakoj upau haka jengim jonga jongpi bat gaktenu blai kalatiasan arpuar ketu ka bangla pulen do besdang kayathu ya uso umensim bakoj
Umensim bekoj udon tang uwe uso. Tang uwe uso. Bat uso umensim bekoj kepen iya ke jinglong karakter jong umensim bekoj ubadai ublai. Bat uso umensim bekoj ngan kedeu yakini ki bentang lengkot kat balak. Kabenengkong ke jing i kaletiasan ar pewar. Hang ni ke jing i ke don ar bentang. Kabenengkong ke de ke jing i yau blai. Ledengi pulih Matius ar lai punyau ke dekot. Ke ketinu blai ke yatho ujisu hukum bangi de ban i yau blai da ke donot da ke mensim da ke jingmut bad da ke bor. Kabamut bangi de ban i yau blai shispa na ke shispa. Kumba ublai ui jengi shispa na ke shispa. Ublai tengkai ai shu. Ui jengi shispa na ke shispa. Kata kamut ngimde ban ai shu ke jingi sya ke perthai bat sya usoitan. Namar ke Bible ke ong Genesis Exodus ar peusan ublai jongi ulong blai betut shen. A jealous God. Kidon kita ki samla arngut ki yalang samla bat kilaya i bat baro arliang yeng kilaya tip ya kene ke jingya long perlok jongki nakaliang ke yeng usunrang nakaliang ke yeng jong ke kenthai badune usunrang samla uij hok ya kene ke samla uij shispa na ke shispa ngala banong dan rei kene ke samla imat kampat ij purayu shispa na shispa kala bandai 50 na 60 na nyau peu prapeu persen tambah om shispa namar balai namar kadang syat ki kmat syawai pat kailang perlok sabat uwei pat badneu samla jongkan daula tip ya kata ulai opang katsan badla rayu syakawai nagi hospital badla eksamin ki doktor la le ki x-ray ki labam dan kanu ke jingpang dan rai pitip ke jingpang ayu yo ke jingpang jing i ula i lut yaka ula ai lut 100% rai maka imat kampat i lut yu upat ke donot upang ke donot but aingo yo blai hadin ngayo ban ya kendu bat ki tela ya penyesuk ya ki ti kila deb ya to song kurim la don ki kon ki ti bat ke family kala long ke basuk ti ke don ke por ke bau soitan yo lat kan diat ban ya lambakla bat thmu ban penjot reu blai sya ban poi hadu tau put habau la thmu ya ki haga jogo por blai ki prabangai i jengi span spa baladangi dang ai ke jingi syawai pat upang ke donot usnyau si ke donot ke jongu naga ta da kwa syo bingi ban ai shano ke jingi nrai baik ya but kambiang ki prabangai tang ban ong ngai i yo blai ledang ong ya ppi yo blai baro ngin ra akting ong ngai i yo blai dan rai kambiang tang ban ong ngai i yo blai kesuk ban ong ngai i yo blai hanrai ladangi i yo blai ngi de ban pen i de ki kam habau blai u i yangi u pen i de ki kam u pen biang ka bam ka di ka kup ka sem ula pen biang lut nadong sedong ka sngi u benai ki klor ka ka leer bat kat ka bangidon kam bat kam tam ka jingi ka bakong san tam ka jong blai yangi ka bau pen pau lang bau Jesus Christ uwan sya ka ne ka perthai u sya sitam syayam ban pelaj yangi naga dujok ding kabasyarkai kata ka jingi blai kabam don bala ban siu keliang leno kabam don jing theo syakadiang syakaman halor kading pna ka jingi ka jong blai yangi lambau Jesus Christ kum taru ngi ki pra bangai ki parlok habangi i yo blai ngin peni de ki kam kumba phi ki kimi pa phi i ki kon phi peni de ki kam phi pen biang ka bam ka di ki jain ki nep ki jing don kam jong ki ka puli dang le kum ta terter kum ta ru la dangi i yo blai ngi de ban i ban bang ban puli ya ka Bible namaru blai ukren yang i lamba ka Bible bat ngi de ban
im ha ka jing duai namar ngi kren shau blai ka dei lemba ka jing duai ban ngi minot ban wan she ka jing seng lang jong ka balang kumni keno ka jing seng long ye seng lang namar ha bangi wan ngi mani ngi slok badu blai bat ngi slok para bengai ai ngo yo blai ha ka por revival ar jan riu ki ying kristan ki hem de ka jing ruai ka jing duai ki ying mani ki dap po ya le ni sngu blai dan rai menta kala sedang daik tha kala sedang pejak rai kani ke jinglong mensiem ngim dei ban ailat bakan pejak akan daik tha ke song hanga hangi ban pen pejak pen daik tha lene pen saat ya kan habangi im ha ke jing duai puli bible minot jing seng ke mensiem jongi kerhem ke saat biang bala dengim le kini ki benta mot ngi du no ya ka bor ke jong blai bat kum juru le dengi i yo blai ngi sumar ya barok ki hukum ki bau labu hakane ke ktien ke jonggu nang ta ke baar pat ke jingi hangne ke long ban i yo pramarjan ke ktien ublai Matius ar lai phokundai ke yathu ujisu hukum bangi dei ban i yo pramarjan kumbangi i yelade upramarjan umdei tang uto lene ketu ki besak marjan ying jongi mdei tang uto ketu ki baya trai lang ban ngi ki baya pule lang yangi tenrai kat kum ke ktien ublai ke bau jisu yathu upramarjan kalong lokas ngilap sepule siyeng si paulanong arpe kundai hadu lai kundai ujisu ong upramarjan jongi udeu uno ne keno ki bangi ye kendo ki ba don kam ya ka jing yarap jongi hakano gerukom barok ngi i yelede ledeng ong rakti kan nongot ki bam i yelede mdani weiru barok ngi i yelede bat habangi i yelede ngi sumar bahaya yelede ngi psa bahaya kani kemet ngi kwa ban suk ban kemen ban dap ban biang ngim kwa yeno ban pen siosi ban pen mong yangi kum taru ki prabengai ki parlok ngidei ban kwa ya ki wei bakin suk kin kemen ki pramarjan jongi bakin dap kin biang bat kum juru bakia bangim dei ban pensnyosi yaki daki ktien lani ki kam kabar pat hangne so mensim ngiyoi kadei ka jingkemen kalong ka ba ban batai yaka tang ki bamat ki snyo thu ya ka dor jongka ka jingkemen ka ba ai mensim bakoj ka ya perna ka jingkemen ka ba ai ka perthai pi ka jingkemen ka ba ai ka perthai kamne ka yai kala pi pas ha ka examination menta pi kemen la shai pi apply kam phim yo kam pi snyo si no pi du no ka jingkemen pi koi pi khia pi kemen la shai pi pang pi du no ya ka jingkemen ka yai kala kamne ten rai kat ba ka jingkemen ka ba ai mensim bakoj kene haki por baro wat ledang impat yo ya ke kam wat ledang ipang wat ledang klat ki dekot ke yeng wat ledang ye kendo ki jing jenjar ha ka jingim hanrai ka jing kemen ka don ha po jongi ublei kwa bangin kemen man kesngi hanrai usoitan ukwa bangin snyosi ublei kwa bangin kemen ha ka jingim jongi namar ka ktien ublai probab kan nyau arpeu ar ketu ko dekot pide ban spell and that ka yathu ka donot ka bakmen ka long ka dawai ka bahas yang tenat bah habangi pangi di dawai bangin yo ka jingko jingkia ka jingkemen ong ka bible ka long ka dawai ka babha namar ka pen kia ya ka mensim ka pen kia ya ka jingmut jingperkhat ka pen kia wat ya ka met ka jongi naba ki breu ki bakmen ki koi ki kia bat ki im temen ngala pule ha ka reader digest mensuaro ki thoi kane ki ong ki breu ki bakmen ki kam im temen ki bakmen ha ka jingim ban ngala yo i kata katukan ni ki temen ki bakmen ha ka jingim ki bamdon pressure tension ki bamdon ka jingnok mensem ki im temen ki kemen bat namar bang nama ki breu ki bakmen ki koi ki kiap ka jing kemen ka badon hangiru ka pau shabar lemba kane ka dur khmat ka jongi bat kane ka long ka jing sakhi ka badon bor
ya ki breu ki bam kemen pila da piyaj hasurok pi kemen pi po samrke bawan persya let's say ta idu mensiem ilong tension depressed idu mensiem pirke pi kemen itai ru yo jing kerku kapen kia ya kemen siem ke jong ka bor jong ke jing kemen ka ba po samrke haki khamat jongi udon weu samlau bo pule shabar jong ke jala jongi pule doktor ula dep mentau ula trei ke ne ka kam badu pule hang tai ha kanong ba Bangalore badu neu samlau deu bo i yo ble ha ka balang bakit kia ba minot ke jing seng ba yakit kam hikai Sunday school udon kesap ban ruai ban tem udon bun kesap ban ya deal bat ki khna ru ban habo pule hang tai hakini ki snem gi bo pule lai sau snem udai khna obadap be de jing kemen bad udon we perlok jong un po Iran ubayasa rumit lang uyatho yanga utau khna Iran uyo iyo neu samla uba kemen ka phu samrke ka jing kemen wan la ka jing pule ka khia hagawai ka sniu kulli wong kumno me mela ban kemen man ka sni habanga ngam don ka jing kemen Tiu neu samla uya thu ong metip nem namar nga don yau Jisu nga don yau mensem bakoj naga tagadao maki u Jisu u mensem bakoj u ai ka jing kemen yangan dei tang kita ki kenten kala dongak yau neu khna na po Iran tiu ong ngarong akwa ban pediang lang yau tau Jisu jome te u pediang yau Jisu u long Kristan nang ta updiang hakadonut ke jongu ban meuru uyomat ya kene ke jing kemen ten rei ki kimi ki pa ki bahayeng ki ba perking ba kaniam Islam ti wong duai ba kanom jia ke jing pensitom ke jing syabe ne yen hakini Islam ki balade ban ngam tip su kumno long ne kuna kermen ya ke ba blai undon lam rangkat badu kata ka de ka bor jong ke jing kemen ke kata ya ki we bat ke kerku ya ki we nangta kabalai ka jingsuk habangidon ka jingsuk wan ledangi pang klat ki khot ka yeng ya kendu jinge ngilong jai hapo nangta haba hapersha ki jingsniu ki babun jai ki bangiyoi hakini ki sngi ki bangiyo snyau ngilong jai ngim septing haba kadon ka jingsuk umensem na syapo haba ka mensem ka suk ngi snyau tenat yalade ki bamat ki snyau thu ikata Barok nengingi kuat ya ke jingsuk ki breu ki perkhat bakin suk haba ki yo ya ki dikri ki kerdan haba ki yo ya ke spa poho pahai haba ki yo ya ke buram haba ki yo ya ke bor ban kontrol ya ki we bat haba ki yo ya ke jingsuk bah jong ke pertai bat ya ki aka barok ki badonna ka ne ke pertai hanrei ke jingsuk em kam don hakine ke jingsuk ke don hau mensim bakoi hau Jesus Christ pi kadon kawai ka long yeng ha chenai ka bang pule ha kawai ka magasin kini ki snem baladem ki don saungot shi ki dkhot jong ka yem ukpau deu engineer ka kami ka dei ka doctor ukon shenrang deu engineer ka kami ka kon kan thai ka dei ka doctor te phila ban siong thu ka ne ka long yeng ka ba he kerdan ka ba he tulop kat ka ba ka perthai ka la ban ai ki yo lut dan rei ka ba pensiau lengo ka long barok saungot na ki penyap dalade yalade bat shwa bekin penyap ki tho highway kot seda ki ong wat subas new ya kane ka jingyap jongi han rei ngi penyap no yalade namar ki ong ngi yo ya ka spa ngi yo kat ba ka perthai ka ai ngi yo ka degree kerdan han rei ki ong ngim don jingsuk Teki shim ya kane ka senjam ki perkhat bakin suk dan rai ki bapli ki bampat ngai kim tip ba shalandet ka ba kham sur kai ka am namaru blai mai lai sen yano ban penyap yano ban penyap yala diru menom penyap ong ka Bible na kata kadau ka jingsuk ka bangiyo ka deu mensim bakoi haba pidap do mensim bakoi piyo i kata ka jingsuk nang dapat ke jing sya aslam ke basang ke jing sya aslam kemut ke jingla ban sya slam klem knyum klem kuslai klem bitar habapang nabangi shani hau blai bo un penkia
pi habangi pang isitom pang ki bahayeng ladau bleu mon bandang im upen kia haba pi duai habangi duai de kejingai dan re ladau bleu mon su ban im wong ban yap lemba ka tu kejing pang ngim dei ban kuslangin pediang ha kejing penyayu blei ya kejing im kejongim nang taru kejing sya aslam kejing la ban sya slam wala dang impat yo ya kabangi don kam kabangi kuat Barok nengingi don kame, barok nengingi kuat ai. Ladang impat yo henrei habangi don umensem ngiyai ngi syak aslam. Piu don weu samlau bo pule engineer ngapule ha kawe ke jing thop. Uno yap ya lede ha ka rel, katba ka rel kadang yai. Tang namar ba ka samla jong u ka klem jubab ya ka SMS ka baula pha syaka. Ukerki pelat umdon kene kejing sya aslam udai ban ap katto kan nepon lese kam yo pediang lese kadang bon kam lese kelapha kampoi ngaradon sisien ka message ke bangapha dai tui mobile berit padang step ke poi nok jan met ngadang mot kelapoi te hoi de smartphone te ga ngitip ke poi nak kampoi re ki phone berit kame bantep nang dapat kejing syak aslam kidon kibriu kibamla ban yaisha henrei kibakerki ban yo ya kata ke baki kwa ki eno yo blai bat ki wat jingrap na kiwei pat ki bor nang ta kejing la ban syak slam bat kibriu kiba krenben kiba iben kiba leben yengi nang ta kejing la ban syak slam ya ka jing telot ka jing duna ka jing sniu jong kiwe da ka jing temu ban penkela bahaya ki habangi don kene ka mensem syak aslam nang tapat kebesan ka de ka jing le sbun kamut ka jing kloi ban yarap ya ki para briu ki badon kam ya ka jing yarap kidon ki briu ki basbun kidon ki briu ki bakhapnap Bat kidon kibriu kibala sbun palat. Wan laki kamai kan no ru kepisa kam june. Kidon kibang anayo i. Kibiang ke kamai rem jo i pisah nu nuru. Nrei deban don uput. Kajing le sbun kadeban kentub ru hakiktin. Kata kemut deban yero yakiwe appreciate. Kibangi deban yero la de ki dekot jong kayeng. Yero yaki kibadeban yero. Ki bahayeng, ki perlok, ki prabengai, ki pramarjan, ki prabaya pule bat ki prabaya trelang. Ye ru haba ki yo snyo haba ki myo snyo. Namadon ki ba ye ro hakmat ki we sebar pat ki keno lai phujai kata ru kamlong. Haba myo snyo ru ye ro. Ye ro hakmat ki we pat. Kata kanang ai mensim ye ki. Haba ki dei hok ban yo ye ka ye ro. Nang taru ka jing spun da ki kam kata ka jing kloi ban yarap ye ki prabriu ki baduk ki bakerdu bat kino ki badon kam ye ka jing yarap jongi ki bakentup ye ki bangai bat ki bampat ngai wat ye ki nong shun ki jongi ngaseu tenat ke ka ba upol wong ne khat sau lenong ka dekot ka ba arpel khat sau lenong ka dekot arpel ko ong kumne ngan pule ke ne ka dekot khat ar lenong khat ar lenong bat arpel ka dekot ka sitiu pol sa kinong rom ka ong kumni hanrei la dau nong shon jong meu tngan men psa yu la dau sliang men id yu namar da ka bale kumta men kanton yela kirngading barhem halor ka khle jongu habau nong shon utngan psa ai bam habau sliang ai bondi ai sha ai dut bondi bat kene kan kta kelayo nong shon un snyo thu ya ki jing baklabo ya shon ban ni un kelabamot kan kelabamot bandai la i de kinong shon ka jing e jongki ka ba phimla shu ban batai naga taka dau ki don ki briu ki badon mensim ban yarap ya ki we ki baduk ki bakerdu ki besem shitom sem jinjar tang ban phong ki jan yo ban bamja man ka sngi myo arsin tang sisien bamja ka yeng ka bala jot ka bala pe ki don ka ni ka mensim ha ka ban les bun ye ki we
Badu Jisu ong Matias arkusan saupel. Habang ile ia ki berit uong pile hanga. Ban ngaseu tenat haka probeb bon ki bentau Jis ke tinung blai kong ladangi ai sekiwe ngile bhale sebun ye kiwe onses siu keliang pat. Arsha laisha. Kata ka dei ke e ka bau blai udon haka dok not ke jong. Namau blai siu kia ye ki bedup ki besuk. Ublay ki prabangai ki parlok habau kerku yang ya pi daka spa daka jingsnat daka bor ukwa bakata ka jing kerku kan toj sekiwei mdai ban kut tang hangi mdai bangin enjoy tang mangi ka spa ka jingstat tang mangi ka bor ngi nrai ai bakatu ka spa kan toj sekiwei ka jingstat ki bam duna jingstat ai lam ye ka jingstat bat kum juru ka bor yarap ye kitu ki badon kam ban yo jingirap lada pidon ha ka bor ha ka position yarap liam ke jingkerku ublay uaya pi ha ka bor ka position bapin le ban long jingkerku ya kiwei pat kam dei tang na ka benta jongi bat ublay kerku bangin kerku ya kiwei kadai ban tu sawai pat kam dei ban sakut hang ne kabalai ka ban riu pat kadai ka jing baha usok umensim ka jing baha kajing bahang ni kamut kajing bah kiktin ki bangi kren kata ngi kren kiktin ki babah sudah kiar ban kren kiktin ki basneu hakikam ngi le tang ye ki kam ki babah kiar ban le ki kam ki basneu pi kadon kawai kajing tho ha kawai na ki surok highway la kam slem ngam kan mau su ha kanu ko surok highway ha kata kajing tho ha ka signboard ka tho kum ni le ye ki ki babah man ka sngi nabangi wan long briu se ke pertai tang sisin kata kala bat yenga nadu ko to por hadu menta le ya ki babha man kasngi Monday Tuesday Wednesday Thursday Saturday namarngi wan long briu se ke pertai tang sisin nginom wan shu arsin hakane ke rukam sisin bangilale naga pertai kala kut ke jingede bat ke pertai lakut bat ki badon pertai nang takadau kane ke jingtho ke shon juringa le ya ki babha bat haba phile ke babha ka sa ka nam ke buram bat phinyo ke bainong setai sebenen ha pertai yo ke buram ki breu kenyai pertho ani tu i babha ila le baha kata badu bleu labu record setai an seyo ya ke bainong kata ke long ke badon kam nang taru ke jing baha ke mut ngi im ke jing im ke babha klem sha ke deukti klem tho bria klem tho dak sniu ha ke jing im jongi kum ki kristan nang ta ki briu ki babha ki le baha ye ki wei klem khmi lenti ye ke jing siu keliang ki briu ki babha kim ju shim kabu ye ki wei ki briu ki babha kim ju ailat ye ke besniu ha ke jing im jongki bat kim sha ba ki wei kin le bamde yenu bat kibriu ki babha ki nom sha ne ailat ba ka basniu kan job ya ka babha dalelei en hanrei ka babha ka de ban job da ka bor blai la ban job ya kata ka banyo pat ka jing yai de ka jing yai ne ka mot ka jing bam khi ka jing bam kenria ka jing bam kelana ka nong rim bat na ka jaka ka bangi don kata ka mot ka jing don ka jing ne be ha ka jaka ne ka nong rim ka bangidon ngidei ban yai ne how Jesus Christ ki prabangai ki parlong bat ha ka balang ka bangidon wala dangi ya kendu jing jing jenjar jing tenju ki jing pensoi ki jing sha kren ben ki jing sha le ben le se ki balak ban wan ha kanu no por ngimtip ya kata bat kumju wala da ya kendu ya ki jing hikai bakla ki ba mi hakini kisngi keleng hasor hanong kendong ki ba persang ban pen kenria ya ki briu nau Jesus Christ na ka balang so si banong don ki prabangai ki baladon ha ka balang tang na ka dau ki jing hikai bakla ki mi na ka balang don ki bala seng la ka jong ka balang bat ki kenria no na ka balang ka bala pembaptis ya ki ka bala psa ya ki ya ka ktin ka jong blai halor bon ki isu kham tam kawai ki isu kadai ke jing baptis kedon kawai ke balang ha so
Kabau pastor ong kibun kimi tang naga isu jing baptis. Kita kibala long start educated. Nama kibriu ki perkat ladam baptis da kaba pengam dam baptis ndalasan myo jing penim. Rai ka jing baptis kamdan jing so bat ka jing penim. Ka jing penim ong ktin ulai ka long ka jingai da ka jingai. Ni dai ban ngai yau Jisu bau long kon ulai ngai ye ka jing sha kenya yang ni. Om da ka jing le Ong Paul Ephesus ar prakandai yo bau non siung serong. Pat kibriu le da ki pensyong nong rim da ke jingle da ke jingla ke merit da le da ke batikna kin hap kin o. Nalor ki bun ki isu. Kiba ya kendu kini si badu Jisu la maham lepa. Shwa ka jingwan arsen jong o kinang mi bon ki jing hikai babakla. Ban mentale ngilayo ikane ka teknologi ki internet ke YouTube. Kabadon hakikati jongi kijing hikai bakla lai phojai lada phim husiar bah laban sya pengop bat husiar ki khon jong pi badang rit pej ngori ka kompej mobile jong ki bakin om sya yalam bakla hakijing hikai bakla namadon ki perlok ki bala pej lembaga television ka YouTube ki basya yalam bakla ki bo jing keli ka balang sepang jing baptis sepang ka sabeton kum ta tertet bat ya ki bangila ban yarap ngirap ti ki bakok ngo mot ki wan pai biang sya kapalang kani kalong kaba don kam na kabenta jongi but ledengi ya kendu ya kini kijing hikai bakla ngide ban kan mau ya kani nginom kenria nau Jesus Christ nginom kenria na kapalang kabangidon namar kanu kapalang ha perthai kamla ban penim kidon ki balang ki ba pensio de pidon ha kabalang jongi kan don jing penim kabalang kam penim de Jisu ba penim kle kabalang tangba ngi de ban don ha kabalang ban yo jing penim namar har bangi don ha kabalang ka met u Jesus Christ ngi yeso bat u kle jong kabalang kuma yeso kani ka kle bat ka met jonga ka met jong pi shabaru Jesus Christ mdon jing penim shabar jong kabalang nakata ka daw ngi don kam ban don ha kabalang nama ka de ka met ka jong Jesus Christ. Kaba prapat ka day ka jingjam not. Ka jingjam not kamut ka jinglong jai. Bat ka jinglong lui. Kibriu kiba jam not kimju dom riang ne bitar sla yano ru habaki we ki kum kren bakla hakaktien bat kum le bakla. Kibriu kiba jam not kimju dom riang kimju bitar sla habaki we ki kren banyeki ki kren sniu yaki. Bat habaki le ki kam ki ba pensio si bat penmong yaki lese ki bamngai ki penstom ben hakari India ka bajur ka don gane kijing penstom ben hakeleng kata kimju bunut kimju penhiar keput hanrei ki e haublei boun penhiar keput bat hakajaka kata ki duai Ujisu hikai Matius san sau kadai ka wen kijing hikai ka ba tam nga perkat ha Bible i ye kinong shun kumnungan i ye ba shun ngau betemu ban penja buram ban pensniu penjot yang ka bamla long da ka bor breu pimla ban i ye nong shun hanrei da ka bor utai pila kani kijing hikai ka ba krautam ka ba Ujisu bu yangi ki bangai ha ka ne ka perthai ka bangi im menta kibriu ki ba jamnot lada kimpat yo ya kata ya lada kimpat yo ya kata ka baki don kam ka baki kwa kim dom riang mo le se ngala ban ai nuksa ya pi le se ulok uwan na jing tre la thai la jrem la sliang sha na lor bashit kasngi ndo la po he yeng u pan sha na kalok kam i patiau hi ka pan slem temut la dau long ba jamnot tu usha gain katu kan nepo ndai le long badem dom riang lami ka thama kata lani la de kalok ka pha thiet kanu ka tiar haulok namar bo bon kam office uklet ban thiet teleda ka long jamnut kan yaisha kan ap hadu hakawai pat kasngi ten raileda kam don kan ka jing jamnut kala ban theri u haban debiang habau klet ban thiet ya kata ka bakwa ti kani ka jing jamnut kalong ka badon kam ma ka jing yedei jongi hayeng hasem ha ka jing yedei jongi para breu nang tapat ka bor halor lade
Kadai ke bakadu usok umensim. Kabor halor lade lene self control. Kamut ke jingla ban sensyar ya lade. Ya kene ke lade jongi. Kawai ke bangide ban sensyar ya lade ke long halor neu thle jongi. Jacob lai lenong iwe hidup kada asyo bah pulih kata pilap ya ke jingkren benia u Jacob yau thlej kamtam ukren ya ke jing sniu balong negatif proverb robon bahagi banta ki bakren ya ke jing long sniu jong une u thlej jongi kambun ke basniu ban ya ke babah ngam don por ban batai lut hang ni ti namak ta kadau ngi de ban kiar ban kren ki ktien ki basniu ki ba penmong penmensau penjot bat penyap para beriu. Pitip ne meniu thle jongi ula penyap bon ki beriu, penmensau bon ki beriu, ban ye ki tiar thma jong ka perthai. Habaula penmong penmensau, ka jing de haying hasem para beriu kam don syu kala jengai. Ban pen khia ye ketu ka jing mong ka bae ka simpo. Ban penmensau ka kloi. Nrai ban pen khia ka slam. Bat ke ngimla suban khot iki ktien banwan long ngasai anuksa pi le da pi siat yau knam pi target hauno no merat uno no ding mano yano yano na pi siat yau tu knam utu knam ula herbet bat ula hit ya ke target ke ba pitmu te pimla ban ong tu knam oh ngala kum siat ba kelas yo ba wan pai biang unam wan pai ki ktien ki bangila kren hasien ba kilami pimla ban ong su ong ngala bebe ngala kum kren gitu ktien sniu ktien bita seo bahawan pai biang kinom wan pai biang ki bala mong kila mong te ke simpor ban penkhia kemang tagadau ki riu temen kyong haba pikren berkat arsin yo bebe berkat pun sin ka ktien umblai ke hikayangi kolosai saunriu bangi dei ban kren de ki ktien ki ba jali jo kabamur ki ktien bah ki ktien sbun ktien ktien jamnot ktien siurit ki batei ki ba ai mensim ki ba ai jingker khu hanadu hayeng bat habar kumju bat ki ba penthiang da kamlu hoi kamlu kam penthiang dei ka mithai ka sini ka ba penthiang ten rei la ong hang ne kamlu ka ba penthiang namar le dai pi shet ka jenta ka ba bang ka do kha ka no ka jing shet jong pi klem ber mlu ke le bam le da phila ban bam phimla temut kemlu ke penbang ya ke jingbang ai bagi ktien jongi ki bayo snyau na do na yeng habar kin snyau bang ya ki kum kemlu kin yai kwa ban ya shong ban ni ban ya don ban ni bat kin yo jingker khul bagi ktien jongi kata kalong ka ba don kam kawai pat ka bangi de ban sensyar halor yelade kalong halor ka bam kedi kata ban kiar ban bam bandi kijing bam bat kijing di ki ba pen sniu bat penjot ya kane ka met ka balong ka temple mensim bakut nongkong korin lai kan riu kan nyo ka met jongi ka temple ka jong mensim bakut ngim deiru ban bam bat bandi lalot namar ba ka jing bam lalot ba ka jing lalot jing di lalot wat ya ka no ka jing bam bat ka jing di ka babaharu kata kalong ka pop ong ka Bible bam ja than ru kalong pop di sha than ru kalong pop di than di dut than kadung ka bangi bam mat ka babaharu bat kalong ka Bible kamsha ngidei ban bam hoi ngidei ban bam kedang ban di kedang tambah bam hakarukom banom dei ban long lalot namar bahabangi bam ngidei ban perkhat ya kemet bakanom kta ya kemet bat perkhat lem ya ki beduk ki besuk daki million ki bambiang ke bam kedi simtang hari India sim sekini kiri Asia Afrika kiri ki beduk ki bam yo bam tang sisin jisngi ka babiang ki im na ka balai krong kat ba isnai ki breu bat nak tagadau habangi bam ngidi ngimde ban bam lalot perkhat lem ya kum kita pikan mau jisu habo khawai ki san hajar ki paiba da ki san teli ki kpu arteli ki doka hadin bala tam khat lai khat atu ki tu ki tukri uji sum semlong kini ki bab tam bread no mentoi yusu ndrei wong khar ya ki wat pensep ya ka batam uper khat ya ki million ki bam don bam million ki beduk ki basam jinja
ngin kan mau lem yaki nak kata daw katu ka bangi ngibam lalot ka long ngim perkhat su yaki we habang ngibam lalot ngi katu ka bangi shet lene ka batam ngi yo ban sam lem sewai pat kata ka long ka badon kam nang ta sakawai pat ka dei ban sansar ka long halor ka jingkwa lalot ka jingkwa lalot halor lalot kamut ka jingkwa ya ka no ka bangi yo I de ki khmat ka jingkwa lalot ka don arbanta kawai ka dei ka jingkwa ya ka jong kiwe POE ka kali thamai jong no jono POE ya ka yeng thamai jong no lene ka no ka tiar thamai ikwa no mo nang ta kawai pat ka dei ka jingkwa ya ka bangi yo I de ki khmat hoi habangi le shano pilai sha polis bajar pilai sha dhangati pilai sha yodo POE ka no ka tiar daga khmat jong pi kwa ban yo ka wat haba dang biang hayeng dang don hayeng rei ka ne ka jingkwa lalot ka pan shoy ki briu ban thiet chi thiet teng ki don ki yeng ki bam don ja khabu shu dap ki almari thiet chi thiet wat ye ka bam don kam kata ka de ka jingkwa lalot ki briu thiet chi thiet le se la ban yo I ka kali thamai ha ka television lene ha ki advertisement ki jan juti mobile baje bat kano kwa ban yo noi kata bat ngi kwa ban yo te kumbang long mene ha bangi dang don ka dang baha ka bangi don ayem te kata ka de ki jing kwa lalon nang ta ban sanshar ye le di helor ka jing bitar ka don hangi wei pagawai bat ngi don la ki jong ki daw ki ba pen bitar ingi ka jing bitar ka long ka wei pat ka kubor ka badon kam ha gini gisngi habangi im ha ka perthai ka babon kam ka perthai ka ba bat kum juru ngi de ban sansar ya lede halor ka jing bitar namarba habangi bitar ka play ya ka jing khang yo soitan ha ka ba ban le pop ka wei na ki pop sisien bangi la bitar am ngi la le pop do thle la grand kulmar grandom grand ktien ki basneu nang tapat sisien bala bitar kalam sya ka jing ya mensa bat sya ka jing ya penyam balai jia ki thma kadai kane ka jing bita ya pendom i wei ha Putin ka jing dom jong hiar thma ya ka Ukraine bat ki wei ki jing jia hakaleng ki jaka ki thma ka jing ya pendom ka jing ya dom ka penlong ban ya penmansau ti ha ka bangan penkut ki prabangai ki parlok ni dei ban yit yelede menta bat man kasngi monde hadu sonde pensyong dor ya ka jingim jong pi evaluate ya ka jingim jong pi iwei pi wei hato ngai I chisha yo blai shispa ni shispa kumbau I yanga bat nga pen in em de ki kam ne ka syukut tang ha ka sentur hato ngai ne em yo pramarjan bodon kam jingirap yanga hato nga kemen nga suk ha ka jingim man kasngi monde hadu sonde hato nga long iba sha slam ngam kerki ya ka ha ka jingim hato nga le sebun ya ki wei ki badon kam ya ka jing le sebun ki ktien bat ki kam hato nga long ki ba bahan em ha ki ktien ki ba nga kren yo nga kum kren ki ktien ki ba sneu ki ba mdei ban mi na sentur bat kum juru hato nga yaine how Jesus Christ nga dei ban yaine how Jesus Christ bat ha ka balang kata ka dei ban don ka jingkut jingmut yang ngi wei pi wei ki badon hang ne ha ka balang ne how Jesus Christ what kan ria but kumbang ong mene lada pi lej ha ka no ka balang ro kiju ki jing duna mdon balong janai ngi be sa ka jinglong janai ka bau pol ong be sa persya ka dak ban yo ka jing ythong on pen janai ngi ha ka jingwan al sim Jesu ya ka ne ka met on pen kala ka met bakenjam sim on pen kala lut kaban ye bit dur bat ka beneng hnrei kat badang im ha perthei ngi telot ngi duna ngi or ngi hap ten hnrei kam lelei ubleu shani angi ki briu ki batlot ban penya ya ka balang jong u ban trei ka kam jong ha pedeng ke jing telot ublei pej theu hnrei wong tang ba phin minot Matius Arpsan lenong ha ka sngi khadu ong phila minot mdei ba phi start mdei ba phi la mdei ba phi don bon sim tang ban minot ha ka kam ka jong blei ha ka balang ka bala ban shet kabala shani hangi padu ong khele rung sha ka jing kemen kun rat jome kata ka dei ka bainong ka badon kam bat hato nga jemnot neem ha ka jing dei kam hayeng silok ki khun
prab ya pulih prab ya tre hatu ngak sensyar bahaya lede ya thli chonga banom kren ki tien penmong ya ke jeng bitar ya ke jeng kwa lelot bat ladangi don ya kini ki sembo uso mensim bekut kapeni bangi dap dau mensim bekut bat ladangim don kapeni bangim dap dau mensim bekut kumtangi de ban pentikna ki prabangai ki parlok monde hadu sonde ban long ki badap da mensim bekut bat bangin dap da mensim bekut ngidon kam ban pen kela bemut na ki pop ki jongi namaru mensim bekut ulong bekut unom syong ha ka donut unom wan ha ka donut ka betngit ka bajaklia ngidon kam ban pen bet swai kata kela ka bemut yo map ki pop sai da ka snam jisu badu mensim bekut un syong tenat ban syong ha ka yeng ka bekut kumbangi rungi syong tenat ban syong ka yeng ka bekut am ha ka yeng ka ba pum ka bajaklia te kumtangi de ban yai pen yit yele de yongi pen syong si yo blai yai pen be ye ka jingi de badu blai khnang ba phin yai dap do mensim ban ngi de ban pen suda pen thli yele de ngim de ban kup de ka jing serong ka jing snyo biang snyo dap la de ngi snyo biang snyo dap ngi snyo serong mensim bekoj don jaka rengi pen suda ngi pen thli ngi ong trai ngam dong mensim bekoj wan ha ka do not jonga uso uno jai so haba andau lai haba udon halor ding pio i una jingai u atrak u kring ye kinong pe kamtam ngene ki so bestem so nyam tra ki basau ki rong ban ngi kwa ban khet ban bam mo bad uso ulong jingkar khu ye ki simneng ki mrat ki breu ki babam so don bun ki vitamin hauso don ki breu ki babam so kim don kam bandi dawai vitamin tang no so labiang don ki breu ki bam ju bam so ro te kumta uso ulong jingkar khu kumta ro ki prabangai habangi penmi ya uso mensim ngi pau syaka perthai bangi long ki nong bodu Jesus Christ ngi atrak syaki wei pat ki wei ngi kring ya ki wei shau Jesus Christ bat kumju ruk ngin long jingkar khu ya ki wei ki para ba ya tre ya pule prashnong prathau ki pra nong song snong baro ngi long jingkar khu bat ngi wanra kaburom yau blai te nama kata kadau man ka step nga ka ka bangasai le bat nga tentu ya phi ha ka jing duai jo nga ka bangan nongkong nga le na lor nga mane yaro yit yelade nangta habang duai yelade ka wei ka long nga ong mensim bakoj nga ple ya ka do not wan ban pendap ya nga ha ka ne ka sngi welcome you ha ka do not jong pi bat phila pendon kam you baro sisngi ha ka wei pa ka sngi ong mensim bakoj nga ple ka do not wan ban pendap ya nga ngangale ka taman ka sngi bat phidap do mensim bakoj baro sisngi u yalam muhikai pentengen bat uso jong upau ka jingim jong nga jong pi te to bleun kar khu ya ka tin bakoj jong u na ka benta ka burom jong u amen